Hadien ba la ïaid ka jingïakhun kaba jwat ha ka jingïashad kaba la neh haduh lai bnai tam ha lympung jong ka India's Best Dancer Season 4, ka la ïoh ïa u nongjop ha ka dur jong u Steve Jyrwa na Shillong. Kane ka jingjop ka dei ka nam kaba khraw eh na ka bynta jong u, bad ka long ka jingkmen ruh ïa ka jylla jong ngi baroh kawei. U Steve u la ïoh pdiang ïa ka trophy kaba pyni ïa ka jinglah bad ka sap jong u ha ka jingïashad, ha ryngkat ka kali ba kyrpang bad ka song pisa kaba shong dor haduh 15 lak, kaba long ka jingkyrkhu ïa u bad ïa ka longïing jong u. Choreographer jong u Steve, u Raktim Thakuria ruh, u la ïoh ïa ka bynta jong u, ha kaba u la ïoh pdiang ïa ka song pisa kaba long 5 lak, kum ka jingsngewnguh ïa ka jingtrei shitom jong u ban pynleit jingmut bad pyndonkam ïa ka sap jong u Steve ha kane ka jingïakhun. Ha kane ka final kaba shitrhem, u Steve u la ïoh ban pynliem ïa kiwei pat ki nongïashad kiba triem, kiba kynthup ïa u Harsh Keshri, Nekjan, Nepo, Akanksha Mishra Akina bad Aditya Malviya. Ka jingïakhun ka dei kaba tyngeh bad kaba shem jingeh, hynrei ka jingjop jong u Steve ka pyni ïa ka jingkhlaiñ bad ka jingshongnia jong u ha ka shad.